To sa sisin pat ngadon banai ngu biang yu try bangan peteng biang laningan hikai biang fi gini gijing hikai kabangan sedang temai hakini ka voice message ke jonga ka besan spa san pulai nganget kalong ke jingkir kui fi ia ki bangala dep keren barok bat minta kesngi ngan keren syapang kawai ke jing hikai kabangala dep ai lupa hang tu gitu ke kerteng jongka ke Jinglong Jingim Katkum ke Ktien ke jong Blei. Lesi kini ke bangan keren kan kam lesi ke long ke compare ngam tip agadu kat no pin sngotenat ikan ring nget bakade ke jing don kam bangan keren ni gini ki ai ngala syakri try ngala yai nadu ngadang kena adu mentang ngala yo i ngani ke Jingim bat ngakwa bangan ongi fikum ne Fia banga hikai syapang kini ke kerteng jong kini ke jing hikai ke banga ai ke Jinglong Jingim Katkum ke Ktien Blei ngakwa ngan ong kum ne teng ngiklet baya ke Jinglong Jingim ke baman ke sni ke donlut ha ke Ktien ke jong Blei ngimla ban ong bangi la syakriyo Blei kat bakarukom im jongi pat kalong kabamya day bat ka Ktien ke jong Blei fi kata kadai ka bangim snotenat lada karukom im jongi kamya day kat kum ka Ktien ke jong Blei kamentoy ke jingelap kamentoy ke jing ne jing seng jingi kam da mentoy ru ladangi yaj shbar shini shitai lada karukom im jongi hayeng ne habar kami dekat kum ke Ktien ke jong Blei ngaju snutenat igane da ka banga pudi ke Ktien ke jong Blei bat menta ke sngi da segane ke jing hikai kan compare kan diat fi lada fi puli ke shiti shi ke Filipi ke lanang ke beningkong kada khat ka ba arpu nyau ko ong igane ke Ktien tang ba ke rukom ke jing im jong pi ai kan ya day bat ke gospel ke jong Kris kata kadai ke banga kwa bangan keren hagani gepor baga rukom im jingi haki bon ba kiliang ai kan long ke baya daidur bat ke Ktien ke jong Blei ngaji skutenat bangan ong ingini ke Ktien baga kitab proverb lada fin puli ia gani ke kitab rockaway la ban ong katkum ke jing shem jonga la ban ong baga kitab proverb kadai shisha ke kitab jonga jingstan kabala da pin pune baha kadai ka bakren bonba haga jede bat ka rukom im jengi haga ni perthai pi nakata ka daw haga kitab proverb ngan pune kham jorong haga ni pon na lanang ka basaw nadu khat ubin kong wong to snow pi ki khone ke jingi kai ki ukpa ba to shashkor ban tip ye ke jing shampang na banga ai pi ke jingi kai ko ba wat ino ye ka an jonga na manga ngalong ukhoni lo ukpa ubalung bat kumba marwai haga jing nyau ko keme jame tiula hikai nga bulo nga to ka do not jame kan bat ikitien jonga sumari hukum jonga batu im to pinio ga jing start pinio ga jing shampang wat klet ikalam ni wat phaino ni kitien gi sintur jonga wat ino no ikate kan rikhop me it ikate kan sumari me ga jing start ka longa kong san yo ga jing start ba ki ek e bro ga medan yo ga jing shampang kan tiu ka tikaru kan tiu me kan wala me shi ga buram ba me piam ka kana ga jing dang ga jing ai e ga kli jame ye ga pansiat ke jing internet ken IT me da pi puli ke khat ke bar pho ong ku khon tu shashkor ki Ktien jonga to pendam la shkor ki jing ong jonga wat ai ba kan let no na ki khamat jome to sumar ki pedeng la do not namar ki long ke jing em ki be sham ki ba ke jing kia ye ga do jong ki baro to rikhop ye la do not da ga sumar e nabanaka ki wan mi ke jing mi jong ke jing em fi da fi puli ke ni no ko saw ngan shu ong be chicken ten ba ka don kam ye ka jing start ka bakat kum na ka Ktien ka jong Blei haka jingi day bat ka jing im jingi ka bamalang sngi ka kandak jingi ka rukom im jingi kumno ngi im malang sngi kumno ngi le nga kren ni nam ta jong pi baro bat nga da kwa ba ngi kren bnia ye gni nga kwa finum thait ngi lech ban pen i fi shibon na ni Ktien ka jong Blei mar haka jingi o i jonga ngayo i ba ka
kadon kampalat kani kabangan hikai fi hagani kapor. Namangam kwa bagajing shikri Blei jopi. Kajing nget jopi yo Blei. Kajing pulia Bible. Bapin siya bet nga ngala don jing penim ngala pediang yo try ngala IT show Blei. Dan gibriu giba kop ya kata menong nga ngala mo ngala tip yo try ngala ya lap ke gospel ngala le kumta ngala duai telet le sidan gibala nget ya jing duai telet yo ngala duai telet nang ta le sidan pen ju pipiong ngala ya lap mi gibriu gila pai show try la ha kita barok gide giba hangam penrem mi kata hre ngakwa bangan ong fi baka eke bapile aga Jingim. Lada ke Jinglong Jingim jopi kamdan Katkum ke Ktien ke Blei. Kadan Jingrem namar ngilong ke Shithi ke Kures. Bat ngilong ke Jingshai ong Jiskris. Ngilong ke Melu ya ke Pertai. Padai nak terkadau habang ngekeren ni mentang sengi ya ke Jinglong Jingim ke Katkum ke Ktien ke Blei ngakwa bapin kumba ang wapsul po lang ke shiti shiki karen ke beningkong kalau nang ke besipo ke dekat ke life way wang namar kata la dapi bam ne la dapi di ne la dapi le ru le pi ki baro ya ke ban penan buram yo Blei tiga kwa mentang ke sengi bangan hikai fi ya ke Jinglong Jingim kat kum ke Ktien Blei lesing ngini peteng bon bahai gini ke jing hikai kabang kwa ngan hikai ningkong mentag sengi kadai halor kawai ka nongrim magata kadai ya ka akor bat ka buram ka jonga jopi ka akor bat ka buram ka manas ka rukom imji ka akor ka jungi ka bangi malag sengi fika ni kadai ka bang kwa bangin ya pek baha hagaktin ka Blei ka akor ka buram fi yo brio ubaklema kor la isi de brio yo brio ubamdan buram la nyeu ben de bobon bat la da fi ongala shakri yo Blei la da fimdan akor la da fi ongala shakri yo Blei piklemdan buram ngakwanga nong fi gene ko por ki brio ki num nget ifi tang shipor ki la itho ifi bat de ne kata daw ngakwa me da sngi bangan yarap baka jing shakri Blei kandai ke be itnat nadu ke jing shakri hadu ke Jinglong mensim bat khamtam ke Jinglong Jingim hagaliang jong ka akor bat ke puram ngakwangan keren be kumbagalong ngan kala banong ke kham khor lese kala banong ke be enrengan keren ni namagadon ke Ktien ke Blei fi ag jingi dei bat ka akor ka buram kidan shibon ba ki bangakwa ban pen nang ke Ktien ke Blei bat ngada kwa ru bangi nginlong ke jingshai shiga pertai ko mangala debong bagi brio ke bepet shingi kini o isi shai ke buram ke Blei fidan ke brio ki ba ang no da koi kentien ki ba kren ki ba la harikat banda pet pat e garu kom im jongki kamlong kum bagi hikai tade ne kata daw ki brio ki mla pediang e fi tanga kwa agani ke por bangan pen fi ba ke akor ke buram ke yarap ya ke karakter ke jofi ya kata ke Jinglong Jingim ke badan buram ke jofi bat ngan pen ya gene ke akor ke buram mendag sengi da ke banga sedang nengkong ya gene ke akor ke buram ke nengkong tam ke bangin keren ke dai ha ke Ktien ke telit ha ke Ktien ke telit ngin kami keren ni gene namar Katkum na gane ke Ktien ke Blei afim puli na gane ke Shithi ke Absul Paul kabut kho shiki cycle nang go saw go khat go benriu uong gine ke Ktien ai ba ke jing kren jong pi ka ba hala ke ski kan long da ke ba jali jo bala pentiang le gamlo ba binyo tiap kumlo ba pidai ba ne pen pai Ktien hawai pa wai baro singala ju kren tengi gane kendiat kane ke Ktien kam da snot nat ke translation jongka Shaga Ktien kasi. Namar haga Ktien English kaong let your conversation be full of grace. Ay bakajing ya kren jopi kabahala gasngi kanday kabadap dagajing ay. Fi ngakwa igani bakan kan sedang nang ta. Namala tau yo brio nagi Ktien gibo kren.
nai persang le riu Blei la da ke Ktien jong pi ke Klemlong. Ngakwa akan ni ke por bangan kam keren ni gini. Ba ke Ktien ke telit jengi. Kadai ban long ke badap da ke jing ai ai. Kam dai ke ba jali ja Fi beriu jali ja kaman udai banang ban pen bet, ubanang ban pen kelau, ban pen sengau tenat tang ba uklem da keren da ke badai. Kata ke Ktien kam sengau tenat kene ke jali ja ke bakla. Henry ke Ktien English kong ai ba ke jing keren jong pi ke bala ke sengi. Kan long ke badap da ke jing ai ai. Fi Ktien ke telit jengi. Kadai ka bang akwa bang ini pej bahan namar ka Ktien ke jong Blei ke de keren syai ke ni. Ba ubriu ubamla ban sinshar yala ke jong Ktien. Mo lada ubriu umla ban sinshar yala ke jong Ktien. La nyau yo mo ba udai ubriu ubam ong no de ke Ktien. La ubriu umla ban sinshar yala ke jong Ktien. La nyau yo ubriu bebet. Utlet jengi udai ubam lang. Ubala da ngim pikir baha un pen mong yagi bubon bat kan pen sniulut yagi Jingim jok pi brok bai. Uong u Jacob aglanong ko balai na gadakot ka baar uong namar habun ki engi jintut. Ladaw nunur jintut aga Ktien uni ulong brio bajanai ubala ban sinsyari ka metro brok bai. Ngakwa mentagas ngi bafin bat bahaya gani ka mga keren namar ke Jinglong Jingim ka Katkum ka Ktien ka Blei ka deha ka akwar ka buram bat ya ka akwar ka buram ka beningkong ka keren mentagas ngi ka day ha ka jingi day bat ka Ktien ka telit lada ngimla ban sinsyari lau telit finyo iba ka Jinglong Jingim barok way kan klumar lot namar ubala ban sinsyar yala ka jong ka Ktien udai bala ban sinsyari ka met barok way on the Bible. Fi ka beningkong ka bangakwa ngin ya pej agani ka por ya ka Ktien ka telit ka bangakwa ngan keren hang ni ka day nganda ai ter fi kat bangala ka beningkong ka bangakwa ngan puli fi ka day na ka kitab proverb agani ka por tangini puli khambo na ka kitab proverb namar ka day ka kitab ka bahikai ya ka Jinglong Jingim jingi ka bamala ka sengi ka kitab proverb ka lanang ka basipho tangini puli na ka khat ka bakhat khandai kalanang ka basipho ka khat ka bakhat khandai ka ongkum ne ha ka jing bon ki Ktien mjudu ka jing ringkang handrei uta ubakhang ya lagi lemyang shentor ule start ha ka jing bon jong ki Ktien mjudu ka jing ringkang handrei uta ubakhang ya lagi lemyang shentor ule start ngapule arsien nama ka ni ka dai ka badan kam baha ha ka jing dai ka Ktien ka thalet ka iklema kor la da fin pet ye ki brio ki bisyong a pedeng jong ki bubon baki bon Ktien tang makibat kim ai keren ni no bat ki syukran sa bat ki we ki la wet ru kim yo I nang ta ki keren ki bon Ktien lap keren lot prak hat keren lot klem la pet yela de hang no klem ai la ki we begini keren lem na ta syukran su bon Ktien sa de ki bon kenta syukran bat ngani tu ipi haga jing bon jiki Ktien mjuduna lani mjudu ke jing ringkang ong no iwe Ktien lada pi bon Ktien palat pin bakla bet ka Bible ka keren start ba ka keren ka jing start ka ong kumne ka ong what yo ba be lada u sumare lau jong le la nyeu u bude start lada u snap ja la nyeu u bude start Fikir tu ke jing bon Ktien palat, teng dan kibri ki bon Ktien palat ki pen ki jing tip jongki bat nang tade ki side nang ta ki keren nang ta ki keren bon Ktien bat ki perkhat ba barok kibri kin pej ki rekin mau ka jing pej jongki brio ye ki tu ki brio ki bon Ktien ke dei ba ki nyau ben Kim snot nat banya day but pi namar pi syukran sa pi bon Ktien bla bat ngani tu pi ka jing bon Ktien palat ka day ka bom ka day ka jing klema kor pimdan buram pimdan akor nang ban kren namar hakini ke khat ka lanang ko bisipo ko khat bar puai kong ki remyang sentur jong uba hok ki bsai ki bobon
Hene bo pet uyap nama bo kerdu jing champagne. Ai ka bami na fi kam dei ba pinchu bon ktien klumar. Kren de thou de pet ba ka ba kren pi pet ba hai le de ba pinum chu bon ktien klumar. Teng bisu batai le de jai subject baro su kren le ka bam te pro batai dan ki priu ki ba ngayo ikilong ha ka rukom. Bat ngada kerpat ifi ba ka nega ba nga kren men da gisngi kadai. Kan ya rap ifi ba pinang ban pet ya le de. La ba su ngapalat ban cuman tiru kadai ka ba baklai. Banum keren ban ngap jar ba syong keren ni ai ro kataro gade ke babaklan rei ban keren bun ktien kadang la bas ngap nama bapin keren ni ka bapim so tu syo do babalapalan kadang la bapis sensyar le de ban ngap jar kandang sngeltanat ke jingi syong kai la ni ke jingi keren ka baning kong ka bangabu ke jingi dei ba ktien ke tlet ke dei wat bun ktien palat fi kabaar ka bang keren kadai lalapin puli haga kita provob kalanong ka bakhat ar singap ngan puli na kalanong ka bakhat ar nakad khat kabaar fu ar ka ongkum ne kirmiang sintur ki balam ler kilong ka jing ijli hau turai hare kita ki bale hok kilong ka jing sngau ba jang u fi dan ki briu ki bashakri yo Blei ki badang nuot yak kaban thok ban syukur pidang keren ni ki ktien ki bamdai pidang lamler pidang thok pidang syukur lada pidang thok pidang syukur ngani thu ipi kelak bomot namar ka ba thok bat ka ba syukur kadai ka ba Blei snobha kadai ka jing ijli khmat jang trai Ang ibriu ki bekeren thok syukular thok ki briu su keren ni ke syukuran ni ke nang ta syupun ong ki weiru kadan ketu ka baki briu ki ong itai ong yang akum tabat kum tai ong kum takat baki klem ong ki popli pi thok pi lamler dan keren kam khor ni namal ngalaya ni ke jingim ngayo idan ki briu ki bekeren daga bathok daga basyukor lada pi yakut bet ki briu pi klakum klet ngakwa ba pinum thok iki briu lada pi ikut bat ki briu iki wat thok lada pi ma pi ong no da kwe ke Ktien hakaliang ke pisa ke tingka pi kular ba pin siu ba pin pendam rei pi klem siu pi klem pendam wa jumlen ni to namar ke tu ga dei ga ba pi thok pi syukar ki briu kinum ngai ifi lada pi thok ka pliang ke pisa ke tingka pi klem siu ye ke pin chakri Blei ye ke lada pi klem siu ke pisa ke briu ya ke trai pin chakri Blei lada fi ki briu ki pet chipi kinum kan mau ye ke ero ki yo ibe ye tu pisa ke bi ka kul bar bi kumong way parlo inga wong ngasya pisa ha way briu shejar maluang ngam kwa iru bun siu ngam nama uklem siu kan noru tengam kwa shu iru bun siu nama ngam dadon kam eru wong tang ka way pat ka bas ngau ka ba ka dai man ba ngay kendo yu marsen ku Blei kitingi ong yero try ta mga kan ma ba ke shejar Takataka de ka basniu palat lada pi kublai kiti de pi kran de pi le e ki brugi pe be ki to shejar pe ba wa jithok wa shukar wat jithok wa shukar ka itreikta ki brugi nom tre priang fi fin chapen bot nam kin pen sniu fi kan sniu lot ka karakter ka jong fi ka image jong fi ka bar khat ka ma ka buram ka akor jong fi bar khat kan sniu lot Badai na kita daw wajipun melian ban thok ban syukar. Kita kadai ka baar ka mga bo. Nga kren ka Ktien ka telet. Kababot nang ta kadai what you kren snail you know. What kren snail you know. Nama ka ba kren snail kadai ka ba kabam snail tanat ngan ong fi. Fi agalanong ka ba khatlay yung kita probab ka khat ka ba lai wong. Utaw ba sumare laga sintur uri laga Jingim. Hari taw ba pliwang laga remeng sintur unyo ka Jingjat. Syukran kelumar ngani tu ifi syukran ni ki briu ngayo idan ki briu ki syukri Blei ki ba keren la keren ni ki briu na ki keren la keren ngayo ka tangam jula mendur ba ki yo ki briu ba ki baklan ni hangno no ba ki don jingduna keren la keren klem de snow tho
Keren lah keren ni Gibril. Pisu keren lah keren kam tip lah tu ko pikiran kan pen mong ne em itu Gibril. Pim salia. Don ki boong em nga ba khut men sem kan keren lah keren. Nai khut men sem ba pikiran kelumar ba pikiran sneo. Nga ngam sneo tanat abangan yo iyo brio o Shakriyo Blei ba keren sneo ki wai. Kadai ba isi ba pin keren sneo ki wai. Pi shongum tu si perlok de pet ba pi keren para banget pi keren sneo we ka ikata ga jing Shakri Blei. Lada pidang keren sneo ya laki wengan ong fi kadai ka sneo pitim nem ngadang sudap keren ni kene ngadang sudap tho ya kene wara ga status ka jangaro ba pidip hintip bangi ngidai ki badan bentah ga met ka jotrai para banget ngidai ki badan ga met jotrai lada pikiran sneo ki para banget ka long ko mapi ot ila ga kti ila ga kejat la jong bala da pipet yo briu shonga barbar pi yo ibo ot ila ga kti ila ga kejat pitip bo tu briu de baduna khle Banga kwa nga nong fi ni ko por don shibon ki banget ki baduna khli ki ba keren la keren klem per khat begitu ki de ki bi don lang ki badona ga met ko to na keren klomar ki brio what you keren sneo ya no nga yo ki brio ki long ngam tip balai ki brio ki don ki banga yo snow la ki score jo nga ki brio ki keren klem per khat be ai bet ki brio klem snow thukan pen mong ne ga nong gom nom tip fi idee na kita daw nga kwa agani ka por ba pinda snot ho igani ka bang kren man ga skikan ya rap fi pet ngan pen e fi na ga Ktien ga job Blei fi gani ga kren sneo ngan bo kum ne ga kitab ga shiti shi ki absas kala nang ga saw na ga khat ga ba ar bu ndai ka ong kum no what ai ba gano ga Ktien si kan mi na ga shintur job hi hanrai tang ka ta ga ba bit ya ga ban tay ga ba dan kam bat kan ai ga jing ai ya kita kibayo snow pin the pulling khat ga ba lai pho ong wat pin snow si pi yo man sem khoi do wala shan sharp ya pi hadu ka sngi jong ka jing bishar pin the pulling lo de ga kren ga jing snow ga kren ga jing tang ga jing bitar ga jing kau ga mod ga jing bon Ktien ga jing kren ben ga jing pin snow baro long ru ga be les bon perlok ga jam not ga be ma perlok mo Blei o Chris ulama pi ga mod igone ka mod wat kren snow ya no ka de ka ba lada pi don shisha yo men si mo khoi ga Jingim lada ga don no jong fi ga dai ga bala yo mat ga Jingim ga betmai fite pitang shukran ga sne ga brio ga don no jong fi kamsha fite bam lada pi kum kren sne ni no men si mo khoi no ma ja ka fi han dai lada pim sngo pi yai butang ban long bet kum ta kamot o men sim jong Blei dan ga Jingim jong kamut ka do not jong pi ga dai ga be pi don ka me ga jing la mut ga jing pen tamai pet ba binom long ga daw jong ga jing thot ya no ha ba pi Shakriyo Blei pet be yo ga Ktien ga ba pi kren ka pen long gi brio gi ba pli gi ba dang lung ba kim la shu ba nia chikmat ba ki wei gi ba kwa ba nia chikmat kim not shu na mal balai ki snap ga jing kren jong pi da pet ba kham tam le len da pil adana ga jaka ga ba kham khmat na pila dana ga jaka ga baki wei la peji pi gum gi nong elam la da pikren sneo dala ga shintur ya ki wei pad pim dei shu gi nong elam ki ba biang pila dei gi ba bakla na gi ba bakla tam ki tu gi brio ka Ktien ga ba pikren ka mong bat kan sa ga jingmot jong ki ba ga donot na ga ta ga daw nga ko pin pikir ba pinum kren sneo yano singap angan peni fi katukan ni dang bon hang ningan peni fi ubrio pipitip am Katkum na ga Bible ka ong ba ka jing matang na puli fi nang ni ka Ktien ga jong Blei ka kren shai ga ni ngini puli nang ni Ktien ga jong Blei lesi ka ni ka ni rap if you been snot ho ya ka jing ta ka jing krau jong ka jing kren lesi bu Blei wa ngi ya ka Ktien bangin kren kwa ngin kren ba ga jing o kwa ngin kren ga baha na mala pikren ga baha finio ga baha pikren ga sneo finio ade ga sneo la pikren ga ba ya ga ba aimen sem piru ila de ki brio kin aimen sem pi rela da pindu men sem gi babon gi brio piru pin sha pindu men sem mala ga por na mar ka Ktien ga jingi ga dan bor u ong ga kitab proverb kala nang ga ba khat pra ga khat ga ba arpuwei ka jing yap ga jing im ki long ga bor jong thlej bar ki ta ki ba ye u kin bam yo so jong fi ki brio kwa pin ngaba ki kim snot ho ya go bor ka Ktien ki joki
Kajing apa kajing ke syang ke bor jong telit. Ojo keren kelumar, nama pidan ke bor man keren. Ojo keren kelumar, nganga ong. Blei Blei habau keren ni ke eke long. Nama Blei habau keren, ju keren kelumar. Ju keren sneo. Ukuran bet ya ke Ktien ke babha, ke Ktien ke badan buram, ke Ktien ke badan Jingim. Tengah kuat ifi ke nego por hadian bapila syakri utrai. Bet bahaya ke Jingim jofi. Bet bahaya kumno pikiran ni ke beriu. Hakan ugur kom pi keren para mapi. Pikir baik ni what you syak ikene bagan temra pitip kalau kum ke kunja jing tim ke kunja jing hiar peteng ke bakidan ki briu ki ba syak ke tu ki bangayo i wat kila kala ka bametru ki klem la kiar na ke tu bat ka pensneu lut ke jinglong joki syangan ong ipi gum ne sngap ada bang keren ni ne pitip ngani tu ifi lada pikren sneu you know sngaba lada ka jingpen melian jo pi pikiran sneo kadai na ka dau jong ka jing long ying long sem da fi mi na ka long ying long sem ka bom dan buram ka ba kam ka ying jong fi ka dai ka ba shi kren bit shi nya shi ma shi ala shi kren sne shi kren persha ini no shi kren ki ktien ki ba sne ini no shi ko bom aili ini no da fi mi na ka ta ka background na ka ta ka long ying ka rung lang api bat nga kwa bangan ong fi ngimbia ngiwan na long ying ba per Hare hadien mengi syam eu Jesus Christ. U Blei kwa ingi mengindan ke jingkela ke bomot ke bishisha. Menginum tap ila di menong ngi la mi na ke tu ke jinglong tingi keren gumni nai le akum ta. Wale yait sa ba ke tanah marka Bible kam sya. Ngan keren kam jrong ya kene na mga kwa ba la da pi job akene pinyo ikide ibri ke job pin long ke jingker ku. Ujaka buang nakaju ko liu kam jumi sipangga betiang sipangga baktang fi ladan naga jingim jo pi ai kan mi sipangga basngotanat sipangga bamsngotanat ngakwa pin kren bet ye jing shisha kabatay ka ba ai jing ai ye gi ba yos ngau ngap ngan pen i gani kat tu kan ne ki bang ngakwa ngan ai kum ka jing ai jing mat lada pi jupen million ban kren snew ye no hayeng shilak ne bat ki khon ki kti ne shipara kin mau lada pi ki kime ki pa pikiran sne ni no ki khon jo pi ki asngau ki khon jo pi kin bot e ga to hi ka jo ka tu ka jingkran jo pi kan rung kham sne jo ha ki khon jo pi ru kin long kum to hi kum pi long ma pi naga daga daw nga kwa agane ga por ba pin kham pi ke reality lada pi mot shisha ban shakri yo Blei what do shabaka sintur ga jo pi kan wan ra yeng ye ka pikiran ni ke balang ka dustbin jabo jaklia ka nyut ke nyer na bar bat pa mi na ka sintur ka jo pi pikiran nga kwa nga nong fi kalong ko pi inject pi poison fi IB ya lagi jong ki khon ki kiti ngam kwa kum gata shi lok shi yeng shi sem nay mai khamar ki khon nga kwa pin kiar gata wa jukren sneu ki brio khamar ki khon namar ki khon kin pindala kren sneu kum to ki khon kin pet ki to ki brio kum to kum pikiran ma fi bat kinom dan jinge dai sho kim nang buram shu iktu ki bregu ba pila kren sneo naga taga dauna do menta ga sngi nga kwa ba pin pdiang ni ga jing hikai ga banga ai manga ka okor ko buram nga kren ni ga okor ko buram pitip ni ga kta lot ga jing lang man sem balai nga sedak na ka ktien ka telet na mga yo i kalapin jat kalapin sneo ga bon ba ga ga si jantia ni kren na ka kren klem perkhan ngim salya langi keren ai bet daga ba e bet keren sneo bet wat adangi lakla ka bomot bat ndangi yang pat ngi duai bat ngi lap bat ngi keren ga jingpen kia bat ngi keren bagi breu kin yo mat ga jingker ko kan ugru kom bi per kalo Blei pen sle ye pi la ga ktien jong pi keren ki wei pi pen mong ki wei pat pi keren ga ktien ga jingker ko kapam snel so thau ngakwa na do mentag sngi tongin sange no tongin keren ye ga ktien ka bawara ye ga jingker ko ye Tengin da perkat bagan nampan sengal si yo men sim jauh Blei. Long ki brio ki badan brom. Ngan ong bet ye kata. Larang snap hi ye ki brio ki bakaran ngatip ki de ki badan brom.
Negatif bagi dia ke bam dan Bram. Day haga Ktien. Ngakwa ngan yo sngau ya ke Ktien kabawan rajin kerku. Kababut nang ni abang keren ni Ktien telikadan sibun palat. Kadai waju kelak Ktien. What jukelak Ktien. Uji suang hau Matias na masan khat ka balai pinyo. Ai ba ka ba hoot jo pikan lang hoot. Ai ba ka ba jo pikan lang ka ba tam nang ta kadai ka ba snail. Waju kelak Ktien. Shipang pi ong na kumway man step, shipang pi ong na kumway jan men. Shipang pi ong am light, shipang pi ong a light. Sa shipang pi ong nyele e kanin, ong padeban le, pila kalak tin no sa da kumway. Shipang pi ong sengot hao da piyat baru beriu ba kalak tin. Nakatagadaw nga kwa man tagasngi, baka niga ba nga keren. Baka jinglong jingim jingi, ay kan long katkum ka Ktien ka jong Blei. Kabaningkong kaday, ka akor ka buram. La thau yo brio de na ki Ktien gi jao. La itho yo brio ru na ka Ktien ga bo kuren. Ya ka buram jong piru la thau de da ka Ktien ga bo pikren. Man nga kwa agani ka por mangan ong fi waju ka la Ktien. Wat ai ba pin kala shipang la shai shi sngi da ka wai da nai ka la Ktien. Ka ga bo pikren bat de ka to. Dan ki brio ki ba wat ki ba la kham shakmat ngayo i. Ki ba ka la Ktien wat haki kamati. Ki bisipang ki ong da kumto, si sipang ki ong da kumto. Teng wat ki priu ki bangampoy perkhat ki long kumta. Na kata ka daw tungin bat di kene. Baka ega bangi clay, bangi keren. Tungin ri kata, tungin bat di kata. Bangi numia kelak Ktien kelumar. Namamdan balaban syani aifi. Ndalabun sien ki priu num syani aifi. Ngangam syani ai ki priu. Ki ba kelak Ktien barabor. Ngam jusu tanat. Namar Blei wong ai ka ba hoot je pikan lang hoot ka ba je pikan lang ka ba tam nang ta ka lang ka ba sneo nga supni pinang ni kadang-kadang sibon re ngam langan keren lot ka akor ka buram ka dai da ha ka Ktien ka tele bat ka ba nga kwa ngan pani pikan ni what you keren serong ro what keren meng what keren he what you keren serong nan ki ba ko keren kelo keren serong Hika ka jingkran sarong lele ka dega ba ijli ubreo. Jingkran sarong. Nama ka jingkran sarong kami na ka donot ka ba sarong. Bat ka jing sarong ka dega jing ijli khamat jo Blei. Na ka tagadaw lapi puli ka kitab sam kal nang banyo pusan lapi puli ka khat ba khamsa di sharomuang wali kran sarong wali kran daga shintur ka ba meng. Wali kran ba ka rendang ka ba Nama ka jingkan tiu ka muan nang no. Ka jingkan tiu ka wan no Blei ba thaw ka pinang kandau. Waju keren serong ike. Waju penhe ya ka baka bom day. Waju tau niya ya ka bom day. Ki ni ki Ktien ki mga keren fi ki day ki mga kwa bapin berkhat bah. Waju tau niya. Waju keren he ya ka bom day. Waju penhe ya ka baklem day shisha. Nama ka snail. Waju rak Ktien. Waju lay rak Ktien. Ngam kwa pin rak Ktien. Waju rak Ktien shigibreo. Walu Blei habo yo sngaw ka Sodom ka Gomora haba duai haba kibriu ki kren ya ka jing sneo jong ka Blei wong yo Abraham nga kwa nga net pe dalade la ka deine kam dei nga sultanat mo Blei kren yo laban na ka bentaw Jacob wong da me kendo yo Jacob wat kren ka babaha limni wat kren ka sneo fika taka de ka jing shakri Blei ka mga sultanat nai kan tiu pala di nai ro thani ki briu Namar ki ju ki briu ki bayro ki ju ki briu kin sabeng. Na kata kata wat ju im kum kata kecing im wat keren ni Ktien ka bomdai. Ngakwa pin sumar baha yala ka jong Ktien ka thale. Nama ka akor ka buram ka banungkong ka day hakar kom keren jangi. Kangit kalay rap ipi kini ka bang keren ha kini ka por. Kababut nang ta ka bang kuangan pin ifi kendiat kal bang nang don por. Nama keren apa ka 10 minit. Sengap ngan penifi. Ka akor ka buram. Ka baningkong ka Ktien ka telit ka baar. Ka day haka rukom bam rukom di. Ngayo iya ka ni. Baka Ktien ka jong Blei ka hikay bahay ka ni. Uong kum ni haka kitab proverb ka lanang ka baar pulay. Sengap. Uong kum ni. Tukhat baningkong.
haba me syong bam bat unong sensar to perkhat bahaya tau badana khmat jame bu ya tari halag rendang lada melang ubriu ubesait lalot fi ke jing lalot ke gluttony bagi orang ke Ktien English ke jing lalot ke de ke pop bat yo briu uba lalot nai shakri yo Blei wale ngan ong be kumne la pet rui fi ngani tu be fi lada fi lalat lada fi bampi lada fi bam palat ka iklema kor but mdan ba puram yo brio ba bam palat mdan ba puram ngakwang anong fi hang ne hikaya ke jing shishai ke table manners ikrukom bam ba pishong bam ga meat bam do pet kidan kadan ke table manners kadan ke rukom bam kapapitay ba na perkhat ba ngakwangan pani fi ni wang aba masyong ba maunong siya kamot ba ununo brio bakraw da perkhat ba yo taw ba dana khamat jame what you you got jingbam but piklet lot ya baro but pi bam ado bagi pet ya pi kila pet snail but kila yo jinglong jong pi pleng pim de brio ba dan brom ngakwangan nong fi de fi bam da perkhat ba pen million ban pikir haba pi bam magi brio ki pet if wali ong balai ki pet wali ong kumta kin pet naman pide ki balamat e jing penem ki brio ki bompat shemil try ngam ong ngakrani fi ki bishakri u play u ong hang ni kita proba ong da perkhat bhai taw bodana khmat sheme wali klet but no bi shong bam da pet bha ba ki brio ki nom nyo ben fi kin nyo ben fi kin nyo ben teng dan kibriu ki bam palat adu ba kibriu ki wat mangi be le lang ru kham sngo salia kam to nama balai ke sngo le ran lem ba kibriu ki pet chvi ki la nyo ben le pai fi te pin le kum no fin chakri yo play u onga ke khat ke ba ar fi te bom no bu lu pa ke tari ke rendang ke jame la na me de kibriu shai la lot kani ke tin kamon da pikir ba bol para ketari kan ni keren ketari ni keren ba the sengit ba ile di pet ba sensar ba ile di pikir ba what sharp ba jing lalot kan yo aja ka jing kan ni gar kom ba am kom di gede badan camping aku anong fi gede ke por kidan ki priu ki ba subam palat ige ngam keren ni ba bit ka bambet ige tangam da keren mga yo iya ka tayo testament ka batamay kam da keren ka ta ka bit rega ba ka bible ka keren ni ka day manginom day ban lalot ay kibi ka kintin kay ka bangi bam ka bangi di ay kan panon buram yo play naman na bi bam palat pinyo pang de halawi si wala isngaw kain ban ang mga ngalaban bambon bahakawi ka snipin sa yo i kan wan ka jingpang ka basyur kay ile man bam Katkum ka jingdon kam jong ka met chong fi wali pen meman bam palat hadu bala ima ngai idan gi breu ba bam ja hadu bam ide sho dan gi breu gi ba bam ngan ong fi ngai yo i gi bam ga dog gi bam hadu ba ndapet kum tum la mudur balai gi bam hadu gatto ban ga kwa ngan ong fi nai bam ya ka ba fi shulalat ga kwa bin bam Katkum ba met jong fi kan biang bat kan klan kan shai namar kamet jungi gadan ka mangin yo kamet ka bakat bakya mangin syakri bahaya try fi ladangan keren ni gede ka basneo wa namar ka pop ka beningkong tamah ka bible gede ka pop bam ini bintip kata ka pop ka beningkong ka bo setan ujab ya ka im badio adam gede ka bam terkadang da perkat bahaya kan ni lefi ongala syakri Blei fiklam perkat bahaya ke bam gedi kamlang namaka kan yalam fi subsneo nai bam palat leben bam kat ban biang ngai Blei kur khui fi pilapin bam pindi rewat bam palat ngam kwaro pin bam palat tan menta kan supoi ko por pinum long bam shu bat pin sakwa pada ban bam ban kade ko korte te fi na ka daw menta sngi kwa ngani kai fi ba wat chuklet ba ka jinglong jingim jong fi sumar bah
Bapi Devin em ke Jingim ke badan akor ke badan Puram. Blei un kui fi ngin tuai. Ko pada ke dot not ke bas ngogo emenga hikai ngene na mga kwa Blei. Mga niyo ki priyo ke besyakri me bagi day bandai ki priyo ke badan ke akor ki dan ke Puram. Mga nget kini ke jing hikai kan irap bagi nang ban pejala ke jong ke Jingim. Haka kerteng ke jong uci sungi tuai. Amen. Tu Blei un kui fi ko Blei shibon.